Ka Development Committee jong ka Mauyong kalapan bena ban penlongno daka football tournament bat klai nusip na kamenta ban yulum pisa ban pentrei ya ka kenro kabadon hajan ka Mauyong CHC hadin baka sarkar kampatiaw satya ya ka jingkarpat kinongkit kam shnong ban pentrei ya ketika kenro kabalabu jingmai kepaiba kamta makapor selap habe kram kilat thai kubor uchairman ka Development Committee uba Anthony Kharkongor uba deru urang ba shnong ka Mauyong ulethu baya kene ka tournament laigar teng kum ka second let Amanda Pathau ya ka baan penlong da kador bar nong neng bi Mauyong Japung harangkat ka jinge trelang bat ka yaine sports club kapan sedang nadu ka pratrek ujamang mentausnam ulong ru baka kusnam nong job kabawan menhkong kanyo nyo pho hajar bat ka kanhun baar kanyo saupu hajar shispa karwe tingka nolor kiwi kusnam bat ka bai pom kanlong tang ar pho tingka kawe ka kanhun nolor kane uba Anthony ulaitu baha ka khalai nusip kador tiket nang pta ka loki draw kalong tang san pho tingka bat kinong job menengkong kinyo da ka TVS skuti bar kinyo ka LED TV balai microwave oven bat basaw kalong ka mobile bat basan da ka grinder thong jungi ha ko bidai bat kani ka jele kalong ba kikwa ban pemi pisang na ka benta bangin kenro ya ki kenriang jong ka rut wa umsing ka ba borbor ka judan ka jislei bat ka buru ka jima ya kinong ya lenti ki bayai lenti na kani ka lenti ka ba kidang ile amta ke kumba kalong menta nomor ya kani ka phang ya kani ka thong lasdang ningkong da ki longkumi ki jongi ki ba na mane ka dong ni ki belong di nong song jong ni ka dong ban perkhat kumno bangin pin bha ya ka ya ki yang ya ka lit kwan nomor ba la dang i ap ya ka sarkar nyim poi sino ru nomor ba la de ile sarkar ki ong ba kim jon pisa duna pisa bat kum ta tet ni phai se tat se bang ni phai ki bun ki chi e nomor ba ni lek chenong kan dong ru ngimyo ni lek se sor ru ngimyo ki ong yengi bang ya ha kata ka sensor stone te na ta dau ki super hab yengi ha kata ka department henrei pada omdan department dan omdan office ru ka ba terteng kata ka sensor stone te na ta dau ni sem jing e kumnu ban budin kumnu ban ya sipang ha wedei bat kene ka benta te na ta dau na kalian ke janga kum urang pasnang ba chairman jeng kani ka committee na ai kublai ka pang ye kini kulong kumi na ka banta kani ka jiflo ka choki ting weru ya ki parado ki parosnam ki baha apo ka jela ka jungi ne ha kari ka jungi ba ken ye simbenta ha kani ka tournament wei kalong ba ban yarap ya kani ka dong na ka banta kini ki jinge ka bon ki yamat na ka por se ka por tang lawan ka slap kamut kilas ir mensiam ban ya lenti yo ba kumno kawan ka jislei kawan ka jislei tena ta daw ka penlong ye kini long keme ba kin khi mensiam warla ki dop ki treistom ki balasni inrei ka mensiam jongki pan ka baruspa ka mensiam jongki pat ka bahe ban ya sephang ya kane ka kam